Shubor nakaslem jong unong san hima. UMLA Gamau Plang constituency uba Eugene Sondingdo ulayo avansami ki work order syaki arko teli kishnong banchna madan football bat kawe ka basketball court haga jinglot ka ba prapo khandai lak rio phawajar tingka kabalamang pisa na katanat ilekay ka sarkar jilla ya kani jingsam ki work order lapan long menta kasngi haplaw yeng uba Eugene Sondingdo hashalong Teka kum ka sport kawanra sibun kajing mentoy ha kajing long kajing man jongi gibreo by day baka discipline by day baka competitive spirit baka day baka no kajing ya lenti jong khna lena ka khna habaki ya habaki he kisan bat kinang ban pinbit pinbiang ladi ha kajing long kajing man kajong ki ngarung ayat kani lenti bat ngasu thu ba katno ka sport kawara kajing kala ha kajing im kejonga habai dei pat khamtam kajing long kajing man kumnga bangalong menta kabai dei baka banang ben buro mi kibreu bai dei baka disiplin habang ayat kalenti kisingkien tengah soba ka platform bangila ban ai khamtam ikun kiti kejongi hakane ka pertai ka balong menta ka pertai bala jelai bala bun kijing kijing jenjar nong no ka haki pertai bla bun da kajing sneo tengah sngo ba ngan ai kublai yai pa ibla prat lenti ya kani bat ngilayo ru ar potli ki maran football hakaleng sodong kani konstituensi bat kawai kamaran basketball ngaso ban ai kublai ru kerpang yaki engineer ki beran hapo ka sport department ba lingba kajing di trace tom jong kiru kumjo iba robat balai lam lenti yangi bala bud din ni kini kam tengah kublai kamtam ya i ba bantidor mana kapor ya keren spang kani ban iru layo ban pinurlong ya kani tengah kublai ir kumjo ba kamtam